Happy birthday to you. Nakajing lej bamja ki Ngut ki Puron bating shop klayo pan ban ot lang yu ukek bat ki kmegi pa lembat i Heprit jong kawe ka longyeng hakajing lek kmendap Snem nadu balakaya i hakasnong nong di song West Coast Hills haringkat baki hap ai kawe ka jing Shad kite ki Ngut ki kentobi outing shop u welbon man song u bajukot ej pahe bat ka samla alba nong klaw ko bajukot ej puliau hakate ki jing yo bantaban ot kek bat ka jing Shad jong kite ki ting shop Puron kalong hadien baki lalej poi hakasnong nong di song daga jing kot sngob ha jong nong di song sport social and cultural club hakalumpung ilekai internong hakabaki la poi bam japat hakte ki yeng daga jing bom poi perkhat shushu kate ka long yeng kade ka yeng jong kong di reality marngar bat uba karwel kharbani kadba ite ikhon ibadap Snem nadu balakha hakate ka sngi ide Heprit dafinia marngar. God bless you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to you, dear Sophia. Happy long life to you. Kasih ketawa, jangan kau kikirkan,